hadap da kajing dokumen ya kaba ngiyo ya kan kalat ban kendu bat phi bat leng ba jong phi ban yo ban ya pen sngo ya kita ki jing trang ki jing angnut ki norim ki vision ki jongi kum ka adi ban jonga kum u kartong sya ki paj ba no song snong hadin bangi la de yat ha kaleng kawai kaba ngalap ya ka jing trang ya ka jing angnut ka jong ki paj ba kalong ba ki paj ba ki lakwa ya ka jing kala ki lakwa ban bujlino ya u MP jongi Marvin Sen Palada ka buram ki lakwa ru kata ki don ru kata ka jing trang ka jing anut ka jongi paj ba lesi kan kala don kam ban ailat biang ya ki sengrulum la ne ki regional party ban me khamat ya ka khasi jentia hil hi borok kawai no blai la slem lailat ya ki national party ti ki klem yo i ki paj ba ya kita ki so ya bathiang ki klem sim lo i ba ya kita ki jing trang ki jing angnut jong ki paj ba kum ka jing pentri kam ya ka LP kum ka jing penrung ya ka ketin khasi ya ka schedule ka jing penbet no yo put usam ka jing nang pen klan chu ya ka diskonsil kata wat ya ka ne ka hok ban mani beli lai lut kata ka jing ya da bapura ya ka ne ka hok ru nga i kum ba ki paj ba kim don shu kata ka jing sania hau MP uba menta kim don shu kata ka jing sania sa kongres mar ka kongres i kumba kala telot haman ki jakati ka weina ka jing lap ka jonga ka long ba ki paj ba mta ki don ya kata ka jing kwa ban pen kala ban chain no yo MP ti ka leer jong ka sengrulum ka be ba ka leng ki jakala da phi pej pat ngi khmi lenti ba ka ne ka sin ka bomta kin paj ba kin jit no ya ki sengrulum ki jongi ban mi khmat ya ka Shillong parliamentary constituency ki mat ki ba khmat do ki ba phi bo nam ta kan ya election bat kham tam la sai ndo ki job phin kum taw MP tong ka jela ladang ni sedang ban keren ya ki mat ki long ki babun ba do kata katang ya la pen mi ya ka manifesto ka jongi ban batai ka wi pa ka wi kan simport ti henry kumbang ong kalong ba ki ai kita ki lesi ki lai sautali ki mat ki bakham khmat e nengkong nginom la ban len ka mat ka ban kong kan dei hi ka jing dawa ban pentri kam ya ka ILP no beli kala dei ka jing trang ka jing angnut ka jongi la slem ba ngi kum ka jalang ngi song thu biang ya ka jing don kam kerki jong ka ILP kham tam hadin bangile i ba ka asam kala long kerki ba ban pentri kam no ya kan RC ti wei ba ka asam kala pentri kam ya kan RC ngi dei ba song thu ba kin sabun ba ki bru kin sami lani kin shabe ano na sam tisano kin lek kan dei hi haka jalam khlia jongi na mobli south li ki state ba sunda ba ka sam kila don lupa ya ka anya dari ke jongi ti kamat ka ban kong hi kan dei hi ka jing ya da ya ka ri ba ka jam ru ba ka jala ti ka ILP kan dei ka ban kong ka ba ar ka jing penbet no yo put usam kalong ka ka ba khamat na mobli kan ni ka la dei ka ba la sa teng la bun snem ti ka dei ka jing trang ka jing angnut jongi paj ba ngi kwa ban le ya kata ka jingkwa ban penrung no ya ketin khasi ha karnet ka bapra ka ladei ke bala kham slem hangi ka ki pajba ki lakwa no ban yo i bakum kata kan wan jia ka wan orlong ka jing wan jong kini ki an rithor ki baper ban muslia ya ka jing long trai ka jongi ya ka khandau ka siap ya ka ketin ka thalik ka jing muslia ya ka riti ka dustur ladai ya keren phang ka khandu ko siap ka jing wan jong ka MMDR ak ka balakhang ya ka jing ti ya ki marpo khandu ki ba per ka jing wan jong kita ka uniform civil code ka CA bat ki wei kini ki lapan pe phang ya ki ba ngidon kam ban pen khlan chu ya ka sik schedule khnang ba kata kan long ka anya dari ba paka nam ta jongi ti ka jing pen khlan ka jing pen janai ya ka sik schedule ka di ka wei na ki mat ki ba khongsan hangi ke jing yada ya ka hok ban yo mani beli lait lut kalong ka badon kam hadu kata ke jing penyo no ya kata ka jing itu ke bakar pang lani kata ka recognition leng ba ka Ministry of Minority Affairs ya kiniam trairi jongi kilani ki engineers fate ke de ka wei na ki mat ki ba ngi kwa ban shimkhia ka separate cadet hapdeng jong ka mekhlia bat asam ngi don kam ka jing yo kam yo jam ka jing kentiu ya ka rep ka riak ka jing kentiu ya ki jaka puli ya ki lat penroi ki ba fer ka jing shimkhia ka jongi haka bedei ban keren lem nam ta ka hok jong ki khasi penar ke jongi ki basa Bangladesh ngin keren ni kita ka jing pen klan chu ya ka sensar pajba da ka bawan ra ya kata ka pre legislation policy ka long ka badon kam ka jing ya da ya ka hok ban keren lani ka hok ban pen pau
kata freedom of speech and expression lada phin page hakini ki post nem ka don ka jing sha thombor jong ki media house ka don ka jing sha karen bi ijot jong ki briu ka don ka jing sha lebor jong ki social activist ti kum kini ki long ki ba don kam ba bat ka ba khadu ka ba ngashkwa ban ong ladangi nyeu ha ki thup jong ki ba don kam kalong ba ngi hab ban ya khun ban penne ya kata ka jing long light lu jong ka judiciary mau beli ladang him don su saka judiciary la ne ka ta ka ying bisar ka ba light lu ngi kum ki minority mangi kum ki rit pat in mat jing ba ha ka ne ka sensar khandar ha ka ri india hi bro ko wi nolor kata le si ngala ban at saka wi ka jing khanglat ya ka jing wan pen poi jong udrox ha ka jela ka jong iru kan di ka wi ne ki mat ya ka bala danga job kum mp kan shim ya kita ki lat klenti dak ba pen klan ya ka police border wing da pen klan ya ka jing pahara ha ki border no beli kum ba kalong mentahi ni ong udrox ubabun wan poi ne ki bar jela bat ki bari ha ka ne ka jela ka jong iti kita ki le si ki de ki mat ki ba khamat hot ki bun ki wi kum bangi ong tambangi nomla ban jelut ha ka ne ka por ka bamta syukan tu ye ki pajba phin puli ye ki manifesto ki jongi phin sayo i ye ta ki mat ki jura bat ki norim ki jongi Mentah ba kani ka jung pengkrek ka jung pi ni ki mat kemo yang penra apa parlimen ti ka ai sai kata ka sinjam ko ba pensim la do pisa jet ko tau MP do ko jala atau penyatra yang bat kalian persa dia bat kalian sinsa apa parlimen phi ka long ba ka jingjit ka jonga ya ka regional party ban mi khmat ya ka jep ndre go jongi ha po parliament ngadon la ta ka jing thrang ka jing adut mau belai ngayo i bala da ngarung sa ki national party teng teng kata ka party hi ka banga ngadon ka persya ya ki norim ka jongi mo subu mtang ine keren ka LP ka don ka interest yang ki national party pan penhun ya baro ki nong song snong jong kri India kawan kata ka national interest tila dengan keren ya kata kila banum sya tila dengan keren kila ban sya disqualify ngan ai nuksa kum uranium ngingi yang ban persya ya uranium kari India ki ong ba ka jingti ya uranium ka di ka national interest tila dengan kwa ban yang ban keren persya uranium kila ban ong beli mi keren kani ka di nam ta ka national interest te hukum kata ka por le si kinum sya yang ban keren nolor kata ngan ai sakawi ka nuksa le si ka kum ki policy namta ban wanra le se ya ka UCC mo ladang isno sya ki party he apat ken ong ba kani ka UCC le se kan pen kemen ya ki Hindu majority lani ya ki Muslim majority for example ti ladang mangi kum ki minority la kadai ha ka ktin la de ka jep mendu la de ka niam ngin keren kemun nginum yo alat ban keren tingan nomlong light lut ngan nomlong independent na kadang ngajit khanang da ki regional party khanang bang long light lut ban keren ya ki issue jong ka jep mendu mentahi ban ong bangan let ya tribat ka NDA la ne bat kata ki Indian Alliance kam arai sama beli ngakwa ban ya keren shwa ya ki norim jong ka jep mendu jongi pitre nem ban ya keren ya ka ban ya da yangi phinle komnu ya ka LP phinle komnu ya uput usam jongi phinle komnu hak badi bat ka ktin ga jongi ban rung ha kanit ka bapra ki lat panroi ka babun phinle komnu klem da ya keren kanomlong subu mentamo la da pi ongan let cha NDA ngilai WE ya jing long pro hindutwa policy jong ka BJP ya ka bam kam ya hap kat kum ka sensar ka jongi ka jingkwa jongki banwan ra ya ka wei kari ka niam ka wei kari ti dustur ka jing pha karen hindi ju bor la ne ta ki imposition jong ka jing karen hindi ka jing khang bom do masi ka jing shna ya ki anti convention law ha kaleng jong kari India ka ba khang ya ka jing mani ble la lu ti ya kum kita kum dongan le chata aba phai pat sa ki India alan la na phipet ya ki ya ki policy ki jong ki ngas ngolongo ban ong ba hakatu ka thama jong ka Israel bat ki Hamas ngayo i ba kongres kali kersan ne ki Hamas tikan ni gajing long pro Arab pro Islam jong ka parti kongres kala bu dak jing kli yang iti sakawai ka ba kham ngusi shu banyo i ha ka manifesto jong ka kongres mata ka balit yakin dia alan ka ong bala dangi poi sa ka thong ngin legalize la ngin wan ra kata ka an ban sha ka jing song kha kan thei para kan thei senrang para senrang ti kum kita ki jai policy ki wa ki tho manifesto kum no ngan le ya trilang bat ka tika yangi bangin sno syata kamtam ka kongres kalan syarla bun snem syakari India kamla bal pen bejo pur usam kamburom ya ta ka jing dawa LP jongi kamburom ya kata ka jing thrang ga jongi ban yo ya ka separate kadet bat ngale nga suba ba bali uma Vincent pala Ukraine persya LP tu por ki bala deb kadil ese ba kongres ka pthai u ba memdei ban keren pro LP no bali yo kakta ya ka national interest ti nakaliang ka jonga hinga ong da ka basay bala da de ki pajba ki job ka baning kong kolong ngan le keren bat kini ki party baki buram em ya kata ka jing thrang ka jing anut ya kata ki interest ka jongi ka vision ka jongki
Hato ki tre NM ban yarap lang yangi hakabede bat kini ki mat ki jongi ki belong regional interest ti lada ki tre ngin tre lang bat ki lada kim tre ngin long independent ngin keren ya kasur jong ka jap mru ngi haban pha tang uai na ka jap mru no tre bat ngam kwa ban konsep ya kata kasit bangi haban adjust bat ki uai ngakwa ba ngi pha tang uai ai bo ta uai un keren ya ka hok nam ta ka jap mru no tre ban skum bat nam ta ka interest jong kinong song jong ka shalong parliamentary seat hi barok uai Te ka eka dengan tu ko pidan nam ta kini ki pai ba ki balik man khap vote ka khanai tere. Ka ni ka election paj ba it la ni parari ba it kalong ka election ka ban sarai ye sibun ba ke ngim tip la kata ka jing thmu jong ka BJP pan yo ya ka tu thot majority kan urlong nem da dei ba kan urlong ka ban jia ya ka sensar khadar ra jong ngim tip ngakan mau ha ka por ba ka BJP ka don lai spa lai ka not wat ban pendu ya ka jala Jammu Kashmir pi kan mau ka penduk ya tu ko jala ka phia ya tu ko jala artli ina teri kai ka ban jia ya ka sik schedule ko jongi ngim tip ki jing jenjar ki jing angnut ka jongi kumbang ong pi ka ILP upot usam ka separate kadet ka ta ka jing pen khlan ya ka discouncil kin sngap na me kani pi kan mau ar zakat khandai ka BJP kong in pen kalano ya ka sik schedule penduk no ekidor barsnong baro penrung no da kita ki village council but ki town council ki ong ban thung no arngut ki MDC da ki bomdei na ka jap ndru khasi jentia hapo khasi hill aton motor council ka UCC ka CAA mo kata ka jingwan ra ka wei ka election ka wei ka niam ka wei culture na kita ki jing ki bamangi ngi hap ban kan du ha badai bat ka roi ka par ngi sa din ha ki liang baro lada ki dei ki nong hikai ru ngi ki dong jing ki no beli kita central government kam release ka fon na por biang kan pen kiu tulop ki asha ki kan wadi ki cook ki mid day meal workers kum kita ki mat ki jing duna ha ka yo ka kot ki jing bom yo kam yo jam kini ki ba kum ka jala kum ka jap ngi hapan pai khmat ha ka por bangi jet election te ka jing kan tu ka jonga kalong lech shaki polling booth ki jong phi da ka jingkit khli da ka jing sempang pat da ka jing i jangai duai ru ha ble no bo no thau bon ai bo da phi ba phinyo ya kata ka jing nang ka jing start ya ka ban jet ya ki nong ya lam bat ki nong mi khmat ka jongi ni ha ban pha tang ui UMP parari to ngin jet da ka ba shongkhia da ka ba shongnia kamlong yangi bangin jet da ka ba shu shongshit kamlong yangi da ka bangin jet da ka ba pensyong nong rim na ki jing roi na ka put ka tem na ka roi ka siau kamlong hiru yangi bangin jet da ka jing sodong than ban ye jit da ka jing sngu per niam per jap riulei kalong ba bakala do kata tinga kan tu ye phi parari let da ka jingkit khli let da ka jing i jangai puli ye ki manifesto jong ki parti baro pet ye ki ki nong rim ka bangi yang batlada philale kum tangam artin ba kamon ka jong phi kan no saka RDA no bling ye ka kan hun ya senrop jong ka jing telinga dang ong haman ki jaka ba na baro ki jing don kam ki ba ka jap riu hanyo trip ka jong i kan don kam palat akan ka por kam ta ka dei ka jing teli la dei bangajob ngakular khmat jong phi gi pajba ba kumno ka di bandon kata ka tem na kaliang jonga kum MP ban lum ya baro lai phon rungut ke MLA jong ka kasi jente hil bangin ni shonglang bangin ni phlu jumut lang kumno ban sandur ya kari ba ka jap mru jongi tang ka opinion ga jonga simet ka nom yaj tang manga simet nginom la ban te ya ka jap mru re ka jingya wan lang jong baro kan pen khlan ya ka jala ka jongi pen khlan ga jap mru ngi ha ban lum ya baro ke MDC khana bang ne thir tai ko no pen khlan ya sik schedule ko no ban ya dai ka riti dustur ko no ban ya dai ya khando ka siap ya tin ya jinglong kerpang ka jongi ni haban lum ya kiseng balang ya ki dorbar trairi ban yo ban ya pelu jumut no blei nga nget ha ka jing teli ngala di we ne ki samalang ba chat kali barbo de ki nongelam barang ba man shaba blei phi meteli te menta kumno kini arthli kiseng rilum ki balayau ngila ya teli tiga kamram ka jongi nga sobat ong bato ngin ai ka bot ka bakhodor sha kan ke jing teli khanang ba ngila ban te song ne ka jep mru bar ka jep mru ka jongi kan yang song ti ka jing kerpat ka jongai ki pajba kalong soba pediang ya kan ke jing persang ka jongi ban wan ha kan ke jing teli bat angit skemleng ba kan ke jing teli ngila ban thaudur ngila ban sandur ngila ban yada ya ka jep mru jongi ngila penne pensa ya ki riti ki dusto de ki snap ki bakar pang ya ka roi ka par ngila ban wan ra khanang ba ka jep mru ka jongi kan long kababit kababiang bat ka jala ka jongi kan nang kiu irat hakiliang baro na kaliang jonga nga kentu ya phi ki pajba no song snong bala da phi ya hap ya ki mat ya ki jura ya ki nongrim ki ba na kaliang jongi kum ka RDA ngi yang la da phi sngodei ya nga ban long kum UMP jong phi nga kentu ya phi
bakat khandai tarik jong bana yeyong lech cheki polling station ki jong phi da ka jing kit clear da ka jing sempang da ka jing i jangai bat kham tam da ka jing ich la ka jong gari ba ka jab ban riu bat sngo ba ban shon ha ka shap ha ka dur jong ka bom bat ai ba kata ka bom kan yo ya ka lat ban pensawa ye ki sur idri ki jong ka ha parliament bat ai ba ki nongrim ke jong ka HSPDP ki bari ki nongrim jong ka jab ban riu jong ngela ban pensngo ya ka ha kador ba parliament khumlei shubut che changu Haswa bangine kmi igi kubor bidang sa ngine phaswa sipor sakini ki jingpen bana